Kibor polet ka East Janjay Hills District kila kamya woi brio ha kabaya day baka jingti Dewïong ha Umthe bat kumjo ka jingyap undang belati Dewïong na Assam. Kumban syukudau bau undang belati Dewïong na Assam Musaid Ali na Hojai District ula yap ha ka khat sautri ukula lengkot arja apun rio. Nakane kibor polet kila register mukadama suo moto bat kumjo la khangru ya kate ka kram Dewïong. Kibor polet ka East Janjay Hills District kila ong bala register mukadama ha clear yat police station hapo ki Kyndon ka Bharatiya Nyay Sanhita bat ki Kyndon ka Mines and Minerals Development and Regulation Act khat khandai spa sanpo nyo. La ong bau teu basyakam la tip kerteng kum usahanat uddin na bhai Rappur ha Kachar District ka Jila Assam. Ya ka kai pot jong kate ka mukadama la pha shaka committee u justice BP category bat kumjo ka kai pot jing yap ki nong belati Dewïong ha thang school. Shu ki bor polet ka East Janjay Hills District kila pentip bala khang ya ka kram Dewïong ha Umthe bat la batha ya ki polet ban penlong ka jing to ket ka babania. Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.